Ei, kumno paralok, kata ngi mut lehkai noh Minecraft oi. Nga dang dih ha krem, nga dang mut thot diamond, nga la ïoh bun diamond. Phi la peit ani ïoh bun tylli ka diamond, nga la ïoh bun bad ki armor. Armor bad ka diamond nga la pro na game Minecraft. Oi, nga lehkai na Minecraft la ba la long slem ba nga lehkai na game, peit na world jong nga. Kane ka dei world jong nga oi. Kane dei ksew jong nga ka kyrteng ma dep, nga mut shna ka ïa ka khot ne mut dih jaka dujok. Khot ei se ne mut dih jaka dujok. Oh, Nether portal. Oh, kane nga mut thang ka mare lia kam na peit ne. Nga mut shu thang kumne. Ka mare. Trai ka marat ka game, trai ka la. Ka la tubud game. Ma dep. Ai ngi mut, nga mut bam na. Oh, bad nga ïoh pylleng. Nga ïoh pylleng nga mut. Oi, no la tu pylleng. Oh, te ta pylleng jong nga. Oh, nga mut shna kane ka portal. Oi, nga mut shna kane tang ka bhare ka re lia kam. Ta nga mut pyni kane ka ïing jong nga, kane ka re ïing jong nga mut stai tam palat. Kane ka dei ksew jong nga. Kyrteng ksew, bad nga don ka ksew wei, no tu ka ksew, no tu ka ksew, oh, na. Ei, ma dep, kane kyrteng, ma dep, kane ksew bit, ma dep, bit ksew kla. Bad peit na ngi bun tylli ki diamond, ani bun ba ki diamond. Ma dep dep ngi la ïa na diamond. Ong ïoh, ha nga mut, nga pynïaid la na dragon bad bun jait kane dei jingthiah jong nga bad. Ha jong katai ksew kla bit. Ka ksew kla. Ma dep. Tu ksew jong nga ma da dep nga donkam ïa wari tu ksew. Hai ma da dep ngi thiah tawa ka thiah kumno nga thiah mare na. Oh nga shu thiah kumne ka man. Peit na ngi ïoh bun ki ksew bad. Ai ngi ïoh bun tylli ki ksew. Thiah kumno ksew ha. Ai bun tylli ki ksew ngi bun snai la kla bun. Nga try tu ni kat, tu kat na try ka ksew ka video, try nga kut noh na video ba like, share bad subscribe. Please paralok, nga dang lehkai Minecraft na, dang lehkai slem ba nga try. Ai nga la kon, mut shna kane portal nga ïa bri. Shna kumno kane portal. Adap tu, khublei shibun ban peit na video bad like bad share bad subscribe kane dei world jong nga. And best time. Hooid, khublei shibun. Bye bye.